Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh kane ka jingshet kaba bang bha. Une u motor em, te ngin shu ïa steam noh kumne peit, ngan pyni mo. Phi lah ban leh ha u khiew momo ruh, tangba nga leh kumne ba phin ïa sngewthuh bha. Te ngin shu ïa pynthnam kumne hi. Te mynta ba long ba pahuh u motor mo, ngi dei ban nang ban shet da kumwei kumwei ruh. Ym dei tang ban shu sdieh beit. Te kane ngin tap noh haduh ba kan da la ih shiteng. Kane ka la long, te ih kan ka mat pjah shuwa, da ka la pjah em, te ngin sa ïa grind noh. Ha une u grinder nga la ai u sying khyndiat bad samken ar tylli. Phi lah ban ai tang uwei ruh ka biang hi. Ngin da tylliat ïa une em, ngim ju dei ban tylliat ni palat. Ngi dei ban shu buh raw raw kumne beit. La dep nangta pat de sa ai sa une u dei u besen. Ai ar shamoit. Ka u besen phi lah ban antad hi, ka phin sa sngewthuh hi kumno ban bind mo. Sa ber sa ka mluh. Une u dei sohmarit, ai sohmarit khyndiat. Shynrai tang khyndiat. Ai lang bad une u jeera powder shiteng shamoit. Une dhania powder ai kham bun shi shamoit. Ai bad u samken lada phi kwah. Hangne te ngam ai re, da phi kwah ban ai samken saw, phi lah ban ai samken saw. Sa khleh bha, sa peit kumno nga leh mo. Sa shna bol barit barit kumne. Ka dep nangta pat de ngin sa ïa sdieh noh ha ka umphniang bam beit, ym dei ha ka refined oil ei. Te ïa kane ngim dei ban pynsaw mo, ngi dei ban shu sdieh tang ba kan ih ban malam to, namar ngi hap ban shet biang ïa une. Te da la dep nangta pat de ngin sa pynkhih jai jai, ym dei ban pynkhih tang shu la thep, ym ju dei ban pynkhih ap shiphang, da ka la kham ih napoh sa pynkhih kan. Te kane ka la long, te ngin sa ïa weng noh. Ha kato kajuh hi ka grinder nga ai uwei u piat ba heh, bad une u rynsun nga ai saw symboh. Sa shu grind mo, nai da grind ni re, shu grind wan mala. Kine phi i em baroh khoit nga khlem pynni baroh ïa utu u motor ruh, ïa une u piat ruh. Ka dep nangta sa ai jeera shiteng shamoit. Sa king shiphang, sa ai une u piat ba ngi la dep grind. Sa ber u shynrai, samken, une u dhania powder shamoit. Ai une u jeera powder shiteng shamoit. Ka ding pat de ngi dei ban pynrit mo, da ngi ai kine masala. Te sa king suki suki ba kan ih tu ka masala baroh. Ka dep nangta pat de une u dei sohsaw. Une u sohsaw ruh nga grind, nga khlem da pynni bha re. Sa theh sa ka um khyndiat. Te sa ber sa ka mluh ruh ka mat ih shiphang to. Haduh ba kan da la lait ka umphniang em. Kane ka la long. Te mynta ngin sa ïa theh ka um khyndiat. Ka um phi lah ban ai kham bun ruh tangba da shet sboh pat de ka best bha. Da ka la thnam, sa thep noh ne ki balls kiba ngi la dep shet. Sa ber ka mluh ruh khyndiat mo. Tangba ka mluh phi dei ban nang ban antad. Namar ba ha u sohsaw ruh ngi la dep ai mluh, ha une u, kine ki balls ruh ngi la dep ai mluh shuwa. Ïeh kumtu shiphang. Da ka la kham rngat ka um khyndiat pat de. Te ngin sa ïa ber sa une u garam masala khyndiat. Sa ai lang bad une kasuri methi, une uba nga la dep roast. Te sa shu leh kumne, kumba batai mo. Ba kan mih bha ka flavor. Te sa khleh, kane ka la long. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.